Langka emat kum ki jaj benriu ki be i hok ya ka jaj benriu te song ba ban pule ban sap ya ka ne jingtho jong ne ukraw perkhat jong ka ri per ka jaj benriu jongi hapo jong ka jelam me kalaya tikani kalong kamat ka baar jong kata ka Jingkylla te to mentang ini sngap bat pule ya ka ne jingtho jong ukraw perkhat ka Jing Jingmut na ka Bynta ka Jingkylla wei ya ka khai ka pateng dei ban IT hau kun chenrang uba tibriu tiblei namar ha ba ka khai ka khlan ka jaj benriu ru ka khlan bat ka im dei ban burom bat le kumchu ya laki kun kan thei ne chenrang ladadon dei ban ai ba lang mar ka ju ushenrang udei ban rino yaki kimi kikpa namar ba udei ukhat ar por kikmi kikpa ki khamsu shngai haba don kun chinrang haying haba kikwa ai ki not ban ong ha u namar ba udei ukun balakai kapersa kurim ba kadai ke shibor ka kloi ban ku ungu ya ki hukum jong o ka bible ru ka kren kumta ya upur sakurim kikimi kikpa kim sutrai namar udei ukur ujat kiwe kimnut hiru ban hukum yu bayo uthut penban uru sutrai ya ki namar ki klem kha ya o suti kena la unyo shong ne em ha katakaying hadu ba undayap tip lano shabe khanang ban la shabe ushenrang bat ban lai kapra kyuja don kam ban ai jaj no shau shenrang ba unlong rangba bat longpa ba dapura ka iktir longbriu manbriu hakahok ketkum ka hukum omdaishu ban sha yiki kun kante bakin litpin idur advertas yalade hadukan sha dukan ja dei ban pha no taki kun shenrang ta kapale kumta nginla bante lakam ya ka chingkut khnrei ki kenthei ki pala nangroi mentala janman kasngi omdei ban penslur ban thau ki sengkur namar ki penya pat ya pra ya ka long kaw ya ka chinglong kawe chung ukpa kakmi pat ki khun omdei shu ban tangja thmai namar kane ka plilat ya ki we ki jai penru ban kam ba ki dei ki khasi ka kenthei kasi ka boyo tengah khalajaj ka dei ban but no yo tengah bat ki khun chongka kim dei ban yo ya ka hok ki khasi ka NB ka suspring court kala debrai hau arjar reu kikimi kikpa ki dei ban penslur ki kun chrang ban trei ya kano ka kam haba udon chingtpit ya kano ka kam omdei ban penyesrimiu bat ka kenthei ketersim department kamtishu ban penbena pajba advertas haki sanbut daki dur ki thei babriu namar ka penpo ya ka jaj penriu hakmat ka perthei kala banpu no daki dur dun ki lum ki wa ki kshat bat ki weite habadon kano ka jingya per jingmut bat ka jingya paj kyuja ukpa udei ban kit iki khun om dei kakimi ditangkat ni insana penmi susu ha kwi pat ki video